Show, show. Uwei u dieng bah uba don ha ka surok Shillong Bypass ha ka district Ri Bhoi u la khlem kynsan bad ban ïa kawei ka kali Tourist Innova kaba don ïa u number AS 01 LC 7730. Hynrei don bok pat ba ha kane ka jingjia ym shym la don ba mynsaw, lait noh tang kane ka kali kaba la julor hi phom. La ïoh jingtip ba ha kane ka jingjia ba khyllem une u dieng bah ym shym la don briew ha kane ka kali kamai, lait noh tang u nongñiah uba dang leit shabar ha ka por ba ban une u dieng bah ïa kane ka kali. Na ka liang ki bor pulit ka thanat Umiam ki la hiar marmar sha kane ka jaka ban pynkhuid ïa une u dieng bah uba la khyllem ha ka surok Shillong Bypass. Da ka jingïarap ki nongshong shnong ba la lah ban pynkhuid noh ïa une u dieng bah uba la kah bad uba la ban ïa kane ka kali.